Nga sngew ïeit haba nga pule ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad nga sngewthuh ruh ïa kata ka jingkordor, ïa kaei kaba U Jisu u la leh na ka bynta ka jingim ka jong nga. Bad nga ngeit haba phi ruh phi pule ïa ka ktien ka jong U Blei, phin sngewthuh ïa ka jingkordor, ïa kaei kaba U Trai u la leh ruh ha ka jingim ka jong phi. Bun sien ngim sngewthuh ïa ka dor. Bun sien ngim sngewthuh ïa kaei kaba U Blei u la leh, ka daw ka long lehse ba ngim sngewthuh bha ïa ka ktien ka jong U Blei. Hynrei haba ngi sngewthuh ïa ka ktien ka jong U Blei, ngin da sngewnguh shisha ïa U Trai. Lada ngi la sngewthuh ïa ka ktien ka jong U Blei, shisha ngin da long ki briew kiba kmen tam, bad ki ban shu ïaroh beit, ban shu pynkhraw beit, ban shu ainguh beit ïa U Trai man la ka sngi ïa kaei kaba u la dep leh ha ka jingim ka jong ngi. Shisha, lada ngi peit ïa ka ktien ka jong U Blei, yn ym don uwei u briew ruh uban ïoh ïa ka hima ka jong U Blei. Ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne, da phi pule ka shithi kaba nyngkong sha ki Korinth, ka lynnong kaba 6, kane ka dkhot kaba 9 ter ter ka ong kumne. Ka ong ba kita kiba ïakai kynthei, kita kiba ïamane blei thala, kita kiba klim, kiba ranglong kynthei, kita kiba ïaleh sangsih para shynrang, kita kiba tuh, kita kiba i kwah lalot, kita kiba buaid, kiba kren beiñ, kiba khwan tam eh, kin ym ïoh ïa ka hima ka jong U Blei, ong ka ktien ka jong U Blei. Shisha, kita ki jinglong ki dei ki jinglong ïa kaba uwei pa uwei u briew u don, ïa kaba uwei pa uwei u briew u la leh. Te dei hangta lada ngi la leh ïa kita kiei kiei baroh, ka ktien ka jong U Blei ka ong ba ngim lah ban rung sha ka hima ka jong U Blei. Ka mut ngim lah te ban rung, ban ïoh ïa ka hima ka jong U Blei. Namar lada ngi peit ïa kane ka list, dang don shuh shuh shibun ki list ha ka ktien ka jong U Blei. Kane ka dei tang khyndiat eh kita ki list ïa kaba U Blei u ong kum kita kin ym ïoh ïa ka hima ka jong U Blei. Ka mut ka pynsngewthuh ïa ngi ba haba ngi la leh ïa kane, ka mut ngim don lad shuh ban rung, ban ïoh ïa ka jingim kaba bymjukut. Hynrei ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne, ka dkhot ba 11 ka ong, hynrei la sait ïa phi, hynrei la pynkhuid ïa phi, hynrei la pynksan ïa phi ha ka kyrteng U Jisu Khrist uba U Trai, bad da U Mynsiem U Blei jong ngi. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, mynba mynshuwa ngi dang long kumta. Ngi dang long kita kiba ïakai kynthei, kiba ïamane blei thala, kiba klim, kiba ranglong kynthei, kiba ïaleh sangsih para shynrang, kiba tuh, kiba kwah lalot, kiba buaid, kiba kren beiñ, kiba khwan tam eh. Mynba ngi dang long kumta, U Blei um shym la wan ban pynrem ïa ngi. Hynrei U Blei u la wan ban pynksan ïa nga bad ïa phi. Ka Baibl ka ong ba U Blei u pynpaw shynna ïa la ka jong ka jingïeit ka jong u, ba mynba ngi dang long kiba pop, U Khrist u la ïap ïapli na ka bynta jong ngi. Kynmaw ba U Blei um shym la wan haduh ba ngi ngin long kiba hok. Hynrei u wan ha ka por ba ngi long kiba pop. Ha ka jingshisha u la dei ban tim, ban tla, ban bret noh ïa ngi, ban pynrem noh ïa ngi, bad ban pynjot noh syndon ïa ngi sha bymjukut, ha ka ding bymjuhlip. Hynrei pleng u la wan na ka bynta jong ngi kiba pop. Kam pher ka pop aïu phi la leh. Kam pher kaba kumno. Lehse na kane ka list phi long ruh uwei na kita kiba don ha kane ka list. Ki dang don shuh ki list kiba sarong, kiba mane blei thala. Ngin ïa pule ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne. Jingpynpaw ka lynnong kaba 21, ka dkhot kaba 8 ka ong, kiba sheptieng, kiba mngeit, kiba ijli, kiba pynïap, kiba kyreit, kiba ai ksuid, kiba mane blei thaw, bad ïa baroh kita kiba lamler. Ha ka jingshisha ka bynta jong ki kan long beit kata ka pung kaba la thang da ka ding bad u kyndok, kaba long ka jingïap kaba ar. Ha ka jingshisha ngi la dei ban poi sha kata ka jingïap kaba ar lada ngi don ïa kane ka jingleh ha ka jingim ka jong ngi. Hynrei nga sngew kane ka por, wat lada ngi long kiba kumno kumno ruh, U Trai u la wan ban ïeit ïa phi. Um shym la wan ban tim ban tla ïa phi. Um shym la wan ban pynrem ïa phi. Um shym la wan ban thang noh ïa phi, ban bret noh ïa phi sha kata ka nurok ka ksew ne sha dujok. Hynrei u la wan ban pyllait ïa phi na kaba kum kata ka jingleh kaba phi phi don. Na kata ka jingleh kaba phi phi leh, U Trai u wan ban pyllait. Te ka daw U Jisu u ong, nga la wan ym na ka bynta kita keiñ kiba hok, hynrei na ka bynta kiba pop, khnang ba kin ïoh im. Nga la wan ym ba ngan pynrem ïa ka pyrthei, hynrei nga wan ban pynim ïa ka pyrthei. Ka Baibl ka ong ïa kata ba mynba ngi dang long kita ki bymriew Blei, U Khrist u la ïap ïapli na ka bynta jong ngi. Mynba ngi long kein kita kiba tlot bor, U Khrist u la wan kein na ka bynta jong ngi. Ym dei haduh ba ngin da khlaiñ, haduh ba ngin da riew Blei. Ym dei haduh ba ngin da hok. Hynrei U Khrist u la wan na ka bynta jong ngi ban pyllait ïa ngi na kata ka jingbymhok. U la wan ban ai ruh ïa U Mynsiem Bakhuid ban pynkynduh ïa ngi shaphang ka hok, ka pop bad ka jingbishar. Nga sngew ka jingtrei ka jong U Blei ka dang trei haduh mynta ban pynkynduh. Ba nga sngew ba phi peit ïa kane ka program ha kane ka por, ïa kane ka video ha kane ka por, U Blei u ktah ïa ka dohnud ka jong phi. Phi dang im ha ka jingbymngeit lehse, phi dang im ha kata ka jingim kaba thala, phi dang im ha kata ka jingim kaba ai ksuid lane kata ka jingim kaba leh ïa kita ki byrtong. Phi dang im ka jingim lehse kaba sarong, ka jingim jong ka jingthala. U Trai u dang khot ïa phi haduh kane ka por. Bad u dang ai ïa kata ka invitation ïa phi, u dang khot, u ong ale noh, ale noh. Bad u la wan ban khroh ïa phi, u la wan ban ïeit ïa phi. Namar u tip ba lada phi dang snoh sah ha kine kiei kiei baroh, kata kaba bymjukut ka jong phi ka dei shisha kaba shyrkhei. Lada phim pdiang noh, lada phim ïeh noh, lada phim pyllait noh, U Jisu u ong ale noh. Bad u wan ban pyllait shisha ïa phi. Lada phi dang snoh, phi dang sdien ha kaba kum kata, U Trai ruh un ym leh jubor ïa phi. U Trai u la wan ban pynkhiah ïa phi kane ka sngi na kata ka jinglong jingim ba thala jong phi. U wan ban pynkhiah ïa phi na kata ka pop ïa kaba kane ka pop hi kan sa pynïap ïa phi. Ka Baibl ka ong ba ka bainong jong ka pop ka long ka jingïap. U Trai u wan ban pyllait ïa phi na kane ka jingïap. Pdiang noh ïa U Trai. U wan ban tan ïa phi na kane ka jingïap. U wan ban pyllait ïa phi na kane ka jingpynrem. U Trai um shym la wan te ban pynrem ïa phi. Kam pher phi long uei. Kam pher phi long kaei. Ngam tip phi la ïaid nuti katno, phi la pynjot ïa lade katno, phi la pynjot ïa kiwei katno, ngam tip. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi kane kawei, ba U Trai u ïeit ïa phi. Kata kawei te nga tip ba U Trai u ïeit palat ïa phi. Bad wan noh katba ka por ka dang don. U Trai u khot ïeit ïa phi. Nga sngew ïeit ba lada U Trai um wan, ngin long sah ki juh ki briew kiba don hapoh ka jingpynrem. Bad dei hangta nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi kaba mynta, U Trai u dang khot ïeit, ka por ka dang don. Te dei hangta ka jingkhang ka dang plie. U Trai u ong wan noh khun, nga ïeit palat ïa phi, ngam kwah ba phin jot noh. Wan, nga pynkhreh ka jaka na bynta jong phi. Nga la pynkhreh ba ngan ai ei ka bneng na ka bynta jong phi. Nga wan ban ai ei namar nga la dep siew dor ïa kata ka dor jong ka bneng. Nga la siew dor da ka jong ka jingïap bad da kata ka snam kaba nga la pynmih ha u lum Golgotha. Nga la dep ïap na bynta jong phi khun. Wan. Wan noh. Ka por ka dang biang ïa phi. Trai u ïeit palat ïa phi kong. Trai u ïeit palat ïa phi bah. Te dei hangta nga kwah ban ong ïa phi, lada U Trai um shym la wan, lada U Trai um shym la khot ïa phi, lada U Trai um shym la sait ïa phi, lada U Trai um shym la pynksan ïa phi, lada U Trai um shym la pyndonburom ïa phi, phin ym lah ban leh ei ruh em. Dei tang ma u bad da ka jingleh ka jong u kaba pyllait mraw ïa ngi na ka jinglong jong ka pop. U wan ban pyllait mraw ïa ngi na ka jingïap. U wan pyllait mraw ïa ngi na ka kti ka jong u bymman, na ka kti ka jong u Soitan, ban ai ïa ngi ka jinglaitluid, ban ai ïa ngi ta ka jingim ba ngin ïoh kyrhai ruh ïa ka. U wan ban pynthymmai ïa ngi ba kiei kiei baroh ba uei uei ba don ha U Khrist u long jingthaw ba thymmai. Kita kiei kiei kiba rim ki kut bad ki kut noh syndon. Ha khmih phin jia long u jingthaw ba thymmai, uba dang shu kha, bym don pop ei ei ruh em. Ba dang shu kha phi long thymmai, ïa kaba phim don kano kano ka record mynshuwa. Dang kha ïa phi. Bad nangne phin sdang kein ïa kata ka jingim kaba thymmai. Nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi kaba mynta, U Trai u kwah bad u ïathuh lypa ruh ïa ka bymjukut ka jong phi lada phi nud ban sdang naduh mynta ka sngi lem bad U Khrist. Lada phi la pdiang ïa U Jisu kane ka sngi, la kha thymmai ïa phi. Bad nga da tip thikna ba lada kha ïa phi ha U Trai, nga tip ruh ïa ka bymjukut ka jong phi. Namar la dep ïathuh lypa ha ka ktien ka jong U Blei. Lada phi la pdiang ïa U Blei kane ka sngi, lada phi la pdiang ïa U Jisu Khrist, nga la tip lypa ïa kaei kaban jia ha ka jingim jong phi. Namar ka Baibl la ïathuh lypa, ka destiny ka jong phi ka long kata kaba itynnad, ka long shisha kein kaba kmen, kaba dap da ka jingsuk, kaba dap shisha da ka jingkyrkhu. Pdiang noh ïa U Trai. Lymda kumta ngin sahkut sah hajuh. Ba lada U Trai um shym la wan, ngin long shisha kiba la shah rem. Nga kwah ban pule ïa kane ka por na ka shithi sha ki nong Rom, ka lynnong ba 8, ka dkhot kaba 30, ka ktien jong U Blei ka ong kumne: Bad ïa kiba u la thmu lypa, ïa kita u la khot ruh. Bad ïa kita kiba u la khot, ïa kita u la pynksan ruh. Te ïa kiba u la pynksan, ïa kita u la pyndonburom ruh. Ka Baibl ka ong ba u la khot ïa phi ha kane ka sngi, Bad ym tang ba u khot, u pynkhuid ïa phi, bad u pynksan ïa phi, u map ïa phi, bad ym tang kata, un pyndonburom ruh ïa ka jingim ka jong phi. Pynrit ïa lade kane ka sngi, wat nym pyneh, wat nym sngew sarong. Kwah ban ong ïa phi, pynrit ïa lade, pynkohnguh ïa lade ha U Trai. Kane ka ktien ka dei kaba kordor na bynta jong phi. U Trai u ïeit ïa phi, bad u nang khot ïeit ïa phi haduh mynta. Ka don ka jingkyrmen ïa ka jingim ka jong phi. Ka don ruh ka future, ka lawei keiñ na ka bynta jong phi, ïa kaba U Trai u kular na bynta jong phi. U ong, naba nga tip ïa ka jingmut kaba nga pyrkhat shaphang jong phi, ong U Trai, ka jingmut jong ka jingsuk keiñ, te ym jong ka jingsniew, ban ai phi ïa ka lawei bad ïa ka jingkyrmen. Phi don ka lawei kaba bha tam, ka lawei kaba itynnad tam, bad kata ka jingkyrmen kaba U Trai u ai phi ïa ka jingim kaba bymjukut. Nga kwah ban duwai ha kane ka por kaba mynta na bynta jong phi. Trai, nga ainguh ïa me. Me la wan, ko Trai, sha kane ka pyrthei, ym ban pynrem ïa u nongpop, hynrei me la wan ban pynrem ïa ka pop, te Trai. Ba nga sngewnguh, ko Trai, me la wan ruh, ym dei haduh ba ngin da lah hok, ynda ngi lah beit, ngi lah biang, haduh ba ngin da lah long, ko Trai, kita kiba lah hok, ko Trai, hynrei me la wan ha ka por ba ngi dang long kiba tlot bad ki bymriewblei, haba ngi la wan ha ka por ba ngi dang dei tang ki nongpop, me la wan ban ïeit ïa ngi, me la pynpaw da ka jong ka jingïeit ka jong me, ko Trai. Ïa kaba me, ko Kynrad, me la wan ban pyllait mraw noh syndon ïa ngi na kata ka pop, A Blei. Nga sngewnguh, Trai, ba lada ngi peit ïa ka list na ka ktien ka jong me, ym don uwei ruh u briew ban lait na ka jingpynrem, ban lait na ka nurok ka ksew, ban lait na kane ka dujok, na ka ding bymjuhlip, na kata ka pung ka ding. Hynrei Trai, nga sngewnguh me la wan ban pyllait ïa ngi. Me la wan ban pynksan ïa ngi, ban sait ïa ngi, ban pynkhuid ïa ngi, ban pyndonburom ïa ngi, ko Trai. Ba nga sngew ha kane ka por, ko Kynrad, don shibun ha kane ka por, ko Trai, ki don ki briew, Trai, kine ki khun ki jong me ki dang pyrkhat ïa lade, tip nga la leh pop palat, te U Trai u dang map ne um map ïa nga. Nga kwah ban ong ïa bynta jong phi, U Trai u ïeit palat ïa phi ba u dang map ïa phi. U Trai un thaw thymmai ïa phi naduh mynta ka sngi, kong. U Trai un thaw thymmai ïa phi. Dei ka briew kaba kren sih, kaba kren sang, kaba shu leh lamwir ha ka jingim, namar phi sosat palat ha ka jingim ka jong phi. Ba u Soitan u ïoh ban control ïa u thylliej jong phi, ïa ka jingim jong phi, ki kti ki jong phi. Bad teng teng phi leh lamwir, phi kren lamwir, bad phi leh ïa ki kam teng teng kaba pynbabe ruh ïa phi. Hynrei phi da leh ïa kata haduh mynta. Hynrei U Trai u ai ka jinglaitluid ïa phi, kong, mynta ka sngi. U Trai un ai ïa ka jinglong thymmai ïa phi, ba phin long ka briew kaba jemnud, ka briew kaba laitluid, ka briew kaba lah ban control ïa la u thylliej. Bad naduh mynta ka sngi phin ïoh long ka jingthaw kaba thymmai ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Nga sngew ba U Trai u ktah ïa phi, kong, ha kane ka sngi. U ktah ïa phi ba U Jisu u ïeit palat ïa phi. Bad haba U Trai u ktah, kiei kiei baroh ki jia long thymmai. Bah, nga kwah ban kren ïa phi kane ka sngi ba U Jisu u ïeit palat ïa phi. Phi im ka jingim kaba thala, ka jingim ka bym ju salia, ba phi leh la ka leh beit ïa kaei kaba phi mon. Phim tip U Blei u sngewsih ne ki briew ki sngewsih, phim ju kheiñ ïano ïano. Phi long beit uta u briew ba satar ha ka jinglong jingim ka jong phi. Hynrei kane ka sngi nga kwah ban ong ïa phi, bah, ba U Trai u ïeit ïa phi. Ba U Trai u dang khot ïa phi, u kwah ban ai phi ïa ka jingim kaba thymmai, ïa ka jingim kaba ai jingsuk ïa phi. Phim don jingsuk, wat la phi leh satar katno katno, phi leh eh rang katno katno, hynrei hapoh jong phi ka don ka jingthylli, ka don beit kata ka jingbymsuk, ka jingbymhun na ka dohnud jong phi. U Trai u ong ha kane ka sngi, khun, ngan ai phi ïa ka jinghun, ngan ai phi ïa kata ka jingsuk ka jong nga, ka jingsuk ka jong nga ngan ïeh noh ha phi, ka jingsuk ka jong nga ngan ai ha phi, ym kumba kane ka pyrthei ka ai. Hynrei nga ai ma nga ïa ka jingsuk ka jong nga keiñ ha phi, ko khun. U Trai u ïeit palat ïa phi, bah. U ïeit palat ïa phi. U Trai un thaw thymmai ka jingim ka jong phi naduh mynta ka sngi. Kane dei ka khubor na bynta jong phi, bah. U Trai u ïeit palat ïa phi. Un pyllait ïa phi na kata ka jingpynjot. Un pyllait ïa phi na ka jingïap kaba bymjukut. Mynta ka sngi ka dei ka sngi jong ka jingpynim. U Trai u pynim ïa phi. U Trai u ktah ïa phi. U Trai u kren ïa phi. Bad kane ka por kam dei kaba shu jia ryngkat kaba phi peit ïa kane ka jingkren, phi sngap ïa kane ka jingkren, hynrei ka dei ka jingkren kaba U Blei u kren ïa phi, kaba U Blei u la buh bynta ban pynim ïa phi, bah, ha kane ka sngi. Nga duwai, nga ainguh ïa U Blei ba u ïeit palat ïa phi. Nga duwai, nga kyrkhu ïa phi, phin long jingthaw bathymmai, phin long ka daw jong ka jingkyrkhu ïa ka hima ka jong U Blei. Nga da duwai, nga da bless ïa phi, bah. Nga da duwai, nga da bless, nga da kyrkhu ïa phi, kong, ba phi phin long ka briew jong ka jingkyrkhu ïa ka hima ka jong U Blei. Nga ainguh, Trai, ba me ïeit palat ïa ki khun jong me, ba me la wan ban pynksan ïa ki, me la wan ban ïeit ïa ki, ban pyndonburom ïa ki, ban sait, ban pynthymmai naduh mynta ka sngi. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu nga ainguh. Amen. Nga ainguh ba naduh mynta ka sngi kan sdang ka jingim kaba thymmai ïa phi. U Trai un pynïaid ïa ka jingim ka jong phi, ma u hi un ñiah ïa phi naduh mynta ka sngi. Ba u la pyllait ïa phi na ka pop, u la pyllait ïa phi na ka jingpynrem, u la pyllait ïa phi na ka jingtim. Im noh ka jingim kaba sngewnguh, im ka jingim kaba ïaroh, kaba pynkhraw ïa U Trai ha la ka sngi. U Trai un pyndonkam bor ba ïa phi. Lada phi donkam shuh ïa ka jingduwai ne ka jingshai na ka ktien ka jong U Blei, phi lah ban wan sha kane ka office ka jong ngi, ne phone ïa ngi ruh. Ngi don hangne naduh ka sngi ba ar, ngi ap khnang na bynta jong phi haduh ka sngi Saitjaiñ. Ngi la pyllait khnang ïa ka por ka jong ngi ban ïakynduh bad phi, khnang ba ngin ïoh ban hikai shuh shuh ïa phi, ba phin nang san shuh shuh ha ka ktien ka jong U Blei, ba phin long u briew uba jop lane ka briew kaba jop, ba phin long ruh ka daw ka jingkyrkhu haduh U Jisu un wan. Nga duwai U Blei un kyrkhu ïa phi, ngin sa ïakynduh. Khublei shibun. Amen.